ki nong song yo ki bah tan semet ki baju song yo hasmet haka kasantrik rempang ki lapen sngo bayak babun ki jing e haka ba ki laong ka jing e ba ki kandu nadu ka por ka jing khangdam ka jala bat i kumba dang peteng hadu menta mane habai kren bot usulong mel ki nong song yo hasmet ki laong ka jing khang ki kali kamai hakini ki tayo baladam bat ka badap teng hadu menta kalakta hadu kata kata namar ka jingmom yo mar bandi hayo hahat nakalian kini kinong yo ki lapen sngoru baki a ya ka jingkersan ya ka jingki kali kamai taksi nakadaw ka jingkiu ko umpniang kata bhai ki namar ka bai kali ru klaremba ha ka ju opor ki lapen sngo ba ka jinge ka baki kundu menta kamdei tang iwe ni arngut andre ya boro lang khamtam ba ka yo smet kadei ka yo ka basakri ya ki ba kisnong ki ba kenthop ya ka nongkam konsensi bat ka mau kontrol konsensi ka jing sngo jonga ta ka lahir sebab pelan ba ye ap na ba sharum ta sharum ba ya lak kali ta long kalakta ya ka yo ka hat chung kecing kesian ka wa ba ka sarkar don kata kecing sngo kan ye ya kecing kerpat chung ye pa ba ba kan pen hil no ya kata ka dol chung petrol khanang ba pa ba yo li suk wan suk man lak kata kan ya ka yo ka kot chung ki so ti pha wan ra na ki nong chrong te hakaling cuci te kalau don cingta magi supawan buat bikin tahu ai pisah pala diap deh te mentah pakai yo kemudian dan yo te ai pisah pe balik dengan engine kelak tak sibuan ba hai kan cing du nong te kelak tak cul hai mas mentah les ngomong mensua na thiet khao kum tơ ding yo nya thiet pocket mentah le la shu ya thiet kendai ta cing du nong te la du nong kelak khao hai kan kadika cing khang chung ni ki ba pinya ye ni ka kali bom chu ki debar ka tak sibun e ba habri bat ka yo ka hat kuma khamtam ngi channel ki ba na chengai sudah ki bawan temut ka tak kan ya ka yo ka hat ku chung ni ka tak siapa pelat ai ka tu chung ni ya sarkar ta long ba ka di ban skap kan ya ka chung ut chung ni sia ki nong nya taksi mah ki ba plane ma ka chung ko do chung ko pning ka tak te om tang ya ki bat ka tak ru ya yi ki nong de thiet ma ka riam la du ka baikit bai ba te khamtam ki nong kendang ki bawan nang theo chinai play tang ka bai kali ri hab ka baju sim shashi spa mata spa sanpo aspa ke sim extra ka bai kali ta kada bariam ka bai puning ta ka jikar pa chungji tolong sarkar ka di masngap nama ba ka sarkar ka di ka sarkar ka chungji ma ka ba thung dai yi ba pelong dai yi ta ka di ban ngat ka di ban kangu nama yi ro yi klempan le ka in ka ba ka bom la ban le ni pan bat ni kerpat di ka sarkar ma ka kerpat nai ka in ba ka sarkar ka dang la ban le ta kumulong manta si hang nei mot ka kawe ka kali nampak makro khususi kemudian coba sini kawe ro anu ba syak khang kam nei bat ki ba play ki la shuya phun la shuya klei la non la no ong play tang ka bam ka di menta ban thiet yo shu la khang kam nei ka khata ni chung ia ta la buồn hay ka ba la du ba long ka pathe kam nei la du tok lok dau hadu menta ka dei dik chin sham nei smit menta long kayo long ka long ba he menta pa lang cincin ke yi babla ba sengai ni bahasa kapan kayu amna labur ta ya yo kali shu play lana punya pembiang pembit i ni da ye baik puthe tolong yi kat bate e ni tolong ngamal biang ke menta pat la shu ya yo ton dit kama pembiang shu kayo ndon shu hera na labur kan tu shu ngado sa kum chu tang te pat tolong aduna ngkum dia tu ai dunia labun ye long kum nak ni kin ma rom tan ni kin ma si jaka bangka dol khamtan mentala khamriam ngabai kali dai ai sian lang pam dai bang ba shu yakit kum ni knik sai long kham duna nga dol te dai ka sian lang bab ni babun balang tolong ta ngabai kali la kham duna ye lo kham la yo ni ya de bedo kumman supun kan mau baka jingper senge kamai kala sedang naru kalai trik rompang bat menta kalakot menta sakakat arsngi ha kaba usulong mel layo bani kran bo skatri jong sinong semet ba pensong dor an longbri ulong baladap da kacing sokhya hakini kisi balet halo kacing yaki ki kali kamai ba pensong dor ulong ru ba kacing senge kamai ki kali klawra ejudot nong yaki nong sinong jong sinong mau konro bat mau kaneng katonsi Unius Katrishnong lopen sngoru bahaka India hiboro kowe sanpho no hispa jong ka GDP kawan na ka unorganized sector naka liang jonga kumnong kitkam jonga dorbar snong smit plun gum channel sketri jonga dorbar snong smit plun ngidap dag jing sngo ke habang yo i kini kijing chia kini khndiat sngi blalai nomar kaching yaki lani kijing bom kamai jong kini taksi kelawan ra kaching du nong
ya kinong song snong hakani ki snong ke jongi bat khamtam ya kini ki snong ki marjan ki bahap haka mau konro konstituensi bat ka mau rekening konstituensi kani kalau bu cing adu kata-kata ipat ba nomor habangi pet ya ka jinglong ke jingman jong ki pat ba hakani ka than ke jongi ki babun na kinong song snong hanong mau konro konstituensi bat mau rekening ki depend hak smith hak bedai bat ka kamai ka kaci ke jongki hak bedai bat ki nu ki economic activities ka bangi ong hak tin nong wei nei da kani ka ching kta chong ka ching strike chong kini ki taxi association kelawan ra ka ching du nong ka bakraw ki nong song snong hak ba kimla yak ban pendep ki kam ki cham ka jongki khamtam hak ching kamai ka ci ka ba ki ba bun na ki nong song snong ka jongi ki dei ki baret ki baria ki ba kamai men step bat ki ba men men nei kani ka ching le kuman jong sarkar da ka bakam khot ye kini ki driver taxi lani kani ka joint action kami khale joint action committee on commercial vehicles ban ye kren na ka banta kumnu ban wanra ya ki jingyat bai ki jingyat denti khnang ba u boduk u basuk u bodon hakini ki jela u bodon kam ya ka ban kamai men step ban ba man mit unum syam ya ki jing habangi pet ya ki jinglong ki jingman hakani ke jela ke jongi ngio i ya ke jingdum ngio i ya ke jingdu jingkermen kat sebangi pai namar dangsu kendiat chen ngilamat ya kani ka virus mo uni kunyang cingpang corona blok tak sibun ya kayo kot ya kamai ke ci jongi nang song sunong bat ki babun na ki economist ke bangi ong kita ki start ha ke bedai bat kayo ke kot ki kren bah ke bawan ke bakum kani ke por ngidei ban ya kita kepisah ketika jomba we should put money in the hands of the public kenang bagi kita kipat ba kila ya kaban invest lane kila ban sna ya kila kilenti bagi la pat ban play bang pat ya kata kamai keci kecongki ke bagi kidon handrai ke ke bangi yo i pat leng ba ni ke policy jong sarkar leng ba ke ke bak sarkar ke le na kaliang chungi ki sinongi observe ya kani kerkom trekam jong sarkar ngi yo i ba kata kalenti ke baka ka sim kalong bet ban knyot yo borit boria klem da perkhat ya kijing ke baki wei pat ki ba depend ha gini kinong nya taksi kin siam ya kijing ha ka kamai ke kaci ke ba ki kidon namar lada ki taksi ki sange ban kamai ka bomut ki brio ki biculet belas selong ki brio ki ba cuya khayi ha ki kam ki berit ki baria ki brio ki bicuya tre ha ki kam mistri se ki wei pat ki banta kim yo ban lai bat kani kalawan ra ya kijing du nong ka bakra bat ladang ipet kat kum ke jinglong ke jingman hakari India ngi iba 90% na kata ka GDP ka bangi ong ke gross domestic product kawan naiki unorganized sector hab ngi ong unorganized sector ki dei kini ki dukan rate ki dukan ria ki bemsyam la long accountable mo ke bemsyam la rung hak ta ka book of accounts chong kata ka sarkar India ban khen ye ke jingmi bat ye ke jingyo hendai ka babun sin kini ki dukan kuaidong kini ki dukan de do kibarit kibaria hakani snong ke jongi kini ki dukan de sana kiba mi mestep bantiet men miet kidei kani ke bas support ya ka livelihood ke chong kinong song snong ke chongi namar la do taksi sange kamai kadon kata ka negative multiplier effect namar bakani kicing se kamai kadon kicing kata ya baro om tangi driver taksi namar da sange driver ka kata ya kibarit kibaria ka kata ya ka kamai keci ka kata ya ka yo ka hat bat kumta kawan ra ya kicing du nong om tang ye kinong song snong jong ni ka thai ni kan wan ra ye kicing du nong wat ya ka jing mi ya ka yo ka kot jong ka sarkar jong ka ni ka jela ka jongi te habang apet pat ya kicing kren ya kita ki strategi ka bak sarkar ka sim ngai iba ki ai ka bakile kalong haklenti ka bom i hap satia hak ba kumnu bakila ban kentiu ya ka yo kot jong ka ni kala kimla ban sule kuman kum tu kimla ban su condemn ye ki driver ban ong balada phim kamai lada phi sange kamai ngin cancel ya ke permit ki chongki ke buat kan kata sibun ya kayo ke kuat patkan kata ya ke pelatang ka jong ya ke yarong tengka jong sarkar celah hendai ngangit scam bak sarkar kan sim ya ke jingkit klit ba kin khot sa kami jong ke cing keren ya kini driver ya ki association ki beper ba khamtam ya ka Mekhela Joint Action Committee ban le kat bala ban wanra ya ke jing stu cumut khamtam ban penyo ya kata kecing dawa kabaki ni ki joint action committee ki dawa nak sarkar ha ka ban penher ya ka dor umnyang da ban suang bangin cancel ya permit lane bangim
tre ban khot ya kren kani kan wanra ya gijing ke bakrau ya ki nong snong gijongi ki baduk but ngakwa ban kentu ya sarkar ba ka maximum contribution naki unorganized sector la da philum chingkhen ba ngek ba kan dei nang leng ba kum kini ki yo nong kendong ka belong sisien si tayo ka bala ban contribute sibun syaka yo ke kuat jong sarkar ndai da phim pen skap ya kini jing dawa jong ki barit ka baria kan keta ya ke livelihood ke jongki bat kan keta ru ya ke financial condition ka ba kejela ka ya kini kisi ki mamta ngin nomla ban len bak sarkar ka don ki jing ke bakrau kini kisi menta haplen kata ki jing ka baka ka don ngej scam bakanom kwa ban bu su ya ke sarkar ka jokan lani ya ladi kata ki jing ka bakam krau dah ka bu lang ya ki baduk ki basuk ki jenjar bat ban wanra ru ki jing du nong ya ki jelahi barok ko bai kata ka di ki jing kutu ku jonga bak sarkar ka di ban simkhe no ban khot che kami jong ki jing keren khnang ba ki jing thumu jong ki ni ki driver dah ka ba wanra jing mun to ki baduk basuk ki ba depend ka jing kamai ka kachi ki jong ki lengba ki ni ki association ki ba per kan long ka ba job om tang ya ki driver nei kan long ka ba job ya ki nong snong bat kham tam ni ki barit ki baria ki bai kamai jakpo man lak singi kata ka di ki jing kepat na ka liang chungi kum nong kit kam ka snong hang ni smith amar ngi yo i bakani kanom la banyalam chanu lem da don ki jing su thu jing bot hapleng ki ni ki association bat ka sarkar chela ki jing yo i jungi na snong ban penihar dor ardengka ngayu i bukan kanom la banyarap hai ru em namal dangi pej e katak sebab sarkar ka sim kalalong ka bahe palat ka baki ki sim na kaliang ka petrol haga jing sisya bakin wat e kilat kilenti kumno bakin plok e kita ki hul ani ban pej e kita ki opportunities ke bala ban create ya ka revenue ke jongki ban warna ya ka cash inflow haga ni ke jela ke jongi henrei kele pen ban da ka ba pen he ya ka tax haka bai dei bat ke petrol pi habangi ya kren ya kani ke petrol ka khta bet la pi ruspa la pi dup kani kadai ga wei ke benta ka khta lot bat kham tam ya ki barit ki baria ki badon kam ban mi na yeng ban step ban bela la kalong sasor selong la kalong se ki wei bat ki benta ki don kam man shong da ki kali habala khta ya ga bai kali ki jongki ka bomut kamai ke gaji ke jongki ru ke duna ke mut ke saving kam don haba ke saving kam don ke investment kam don haba ke invest kam don kam la ken man play opportunities ya kilat kilenti ha ka ban pen mentoilem ya ki wei pat ki para nong song snong ti kani ke jing pen herdor artengka kalong tang ka kam ka ban suya darab chot yela di ha jing sia kam de e ban ke revenue jong sarkar ban su depend tang na petrol kidan sibun kawai na kita ketika ke mining policy ke bak sarkar cela kadon ngio i ba nadu blaban ke NGT kelakang banti ikini kuduyong bat ngim simla yo su ya ke revenue na kani hendai kum balong pat matangi i baki trok duyong ki apply man laksni ke yat man laksni kamun ra sibun ki cingdu nong ya garong tengka namar kamdon ke accountability mo ban check ya kani ka jing light lan lani ya kani ka jing light chung ini ki duyong klem da rung hak yarong tengka jong sarkar te hak jing sia bakan kin pej ikini mining activities hak jaga bakan snai policy ke bebiang hak wede ber ki tourism sector hak ban snai policy ke bebiang nakam takum no ban ay kata ka capacity building program ban train ikini youth ki jongi bakila ban yeng hala ki jongi kichat henrei ki phai khmat ban sia kani ke benta ka bakta kam kongsan ya kini ki barit ki baria namaral da kiu ko bai pniang kumong epi haki economics ngong kata ke multiplier effects selani ke negative multiplier effects ka bakla da kiu ko bai ka beli kumut ka talut ya ga yo ko kot chong ki wei pat ki batrei haki bentala ni sector ki baper tenak ta kada wa ngakarpat mo bak sarkar ka dei ban look haki better opportunities ka bam kta no pai ba nei ka ban yarap kumnu ban kentiu ya ka yo ko kot ka chong pai ba tengah ada kentu ya ke sarkar lese ka artengka ngalak banong ka dei ke ke bak shule klem de pet haduk kat nu kan yarap ya ki pai ba lese kanum kta than ya kata yarong tengka chong plasukar hendai ha bagi yarapat ban penduna ai gani ka don kata ji nong national ki wei pat ki benta lada sarkar kelong accountable tena kata kadau nga i nga skoba ni hapan i ke jing start jong sarkar jong ki expert ki badan ka tu benta kat nu bagi di ban le tang bagi hapan long serious ya gani ke kam bak ngada skoki hadu kata ta habang pet bagi babun lagi nong yalam ki jongi lagi long ki MLA ki MDC ki singap kuman ya gani ki issue ka bakum ki driver kali ki mat
hagan ka por ka ba mata hagjing sia ki de maki ban pet ya gijing e ka ba urit ure kendu hanre ngam sem la yo i ba kan don kanu kanu statement ka ba mi na ki nong yalam ki jongi ki badon ye ka gijing sung khia gijing kit kli na kam ta ki baduk ki basuk ki badon ka ni jela ki jongi